Ka jingbymbiang ha ka rukom pynïaid ïa ka Common University Entrance Test, CUET, na ka National Testing Agency, NTA, ha ka jylla Meghalaya ka la wanrah jingïeh kaba khraw ïa ki samla pule kiba ïakhun ïa kane ka exam, kaba dei ruh ka sien kaba nyngkong hapoh ka jylla, ïa kaba ïa ki exam la pynlong ha la ki jong ki por. Ka jingkynnoh jong ka jingbymbiang ha ka rukom pynïaid la sakhi ka skulbah North Eastern Hills University, NEHU, ïa kaba kiba bun ki khynnah haduh ka 5 baje jong ka 15 tarik u Jymmang 2024 ki dang hap ban ap ban thoh ïa ka eksamin kaba la buh por ka por 3 baje, bad ruh ki don kiba hashwa jong katei ka por. Ha ka jingleit ban lum khubor la lah ban ïohi ïa ka jingkhapngiah jong ka jaka pynrung kyrteng kaba ki khynnah pule ki hap ban ïalum ha kawei ka jaka ha ryngkat ka jingïap op, bad ha ka por ba ther u lap bah lap san la sakhi ruh ïa ka jingkulmar jingmut ki samla kiba ïaleh ban ïarieh slap, bad ki don ruh kiba la ïajhieh ha u slap. Ym tang kata, kito kiba wan na ki jaka kiba jngai kiba la poi kham step khnang ban ïabeh ïa ka por ha ka jinglum briew ki la hap ban shah thngan, kaba la poi pat sha u pud ba kin don kiba kyllon ïap ler na ka jingtlot ha ka met bad kiwei ki daw. Katkum ka jingtip kaba don, na ki 8535 ngut ki khynnah kiban ïakhun ïa ka exam ha ki 12 tylli ki center ka nongbah Shillong, ha NEHU ki don haduh 3000 tam ki khynnah. Bad ka jingïakhun exam kine ki khynnah mynta u snem ka dei ha ka hybrid mode, kata ki computer based test bad offline examination kaba shu thoh da u khulom bad kot sada. Ha kaba ïadei bad kane ki don ki khynnah kiba la phone sha ka office u Shillong Mail ban batai bad kaei kaba jia, bad kumjuh na pdeng ki kmie ki kpa kiba la kren ha ka camera. Ngi pat ïoh thoh exam te roll number ngi la ïoh ma, tang ba naduh mynne jingshah ka exam ka dei ban sdang ki buh por 3 baje em. Hooid. Ki buh por 3 baje haduh 3:45. Okay. Te haduh mynta ruh pat sdang. Te ki ban inform hangtei la buh 1 baje. Te khynnah bun ki la poi naduh 1 baje, don ki la poi shuwa ei ruh em. Hooid. Te ban rung ruh kulmar, ban ïawad ta u roll number kulmar, bun khynnah la shu rung noh, ki la shu pynrung noh la ka jong ka jong class mynta. Hooid. Te kin sa jied pat roll number hadien. Haduh mynta pat sdang ka exam. Ngi la mih shuwa ba ki paralok nga ki don hi, ki bun hi ki la rung la ka jong ka jong classroom da. Nga bad ngi wei pat ngi la mih shuwa ke. Kong, phi lah ban batai lem mano ba leit buh ïa ki khynnah sha ka jaka sumar? Leit ma nga bad ine ba leit buh, bym don ba ha ïing, don tang marwei. Ngi leit buh noh sha wan ka ambulance. Ngi ong ïa u security, security phah ambulance. Ngi leit buh shapoh clinic jong ka NEHU hi. Katno ngut ki don? Ngi te leit buh tang iwei. Kita kiwei te kiba don ba ha ïing. Tang iwei bym don ba ha ïing, ngi ïarap, ngi leit buh shatai. Ha kaba ïoh ban ïakren bad uwei u coordinator thoh eksamin CUET kaba um kwah ban pynpaw kyrteng, u la ïathuh ba ha NEHU ïa ka exam la pynïaid beit da ka NTA, bad haba kylli halor ka Shillong City u la ong ki biang lut lait noh ha Raid Laban College kaba ki nongpynïaid ki la ai por ïa ki khynnah. Who is conducting the CUET exams all over the state of Meghalaya? Yeah, it's conducted by NTA actually. Then, if you said NTA is conducting the exam, whereas in NEHU will be the NTA itself, or they have outsourced it to someone? They actually, see, they requested NTA to conduct. Yeah, they requested NTA actually to actually accommodate as a center. So, which means NEHU is just felicitating NTA. Yes, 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 sir. Yes, sir. So NTA conducts the entire exams in all the centers. Yes, yes, sir. I heard, like, there's a problem in Raid Laban College. How far is it true? Yeah, Raid Laban, of course, biometric, since they have to take all biometric, okay. Actually, they completed maybe a little bit late, maybe 5, 10 minutes. But that one, usually we give that extra time to the students. Yeah, that is not issue. Because since we have to take biometric for each and every student, and if the candidates are more, sometimes like 10, 15 minutes delayed after they are entering inside the examination that compound. Yeah. So out of 8,535 students in the Shillong center, how many students are enrolled with NEHU, have to enroll themselves with NEHU? Yeah, actually it's 3,000 plus, I think, sir. Na ka liang u nonglum khubor jong u Shillong Mail uba don ha NEHU u la ïathuh ba ha ka jingbymbiang ka rukom pynïaid ki don ki khynnah kiba la poi sha aspatal hadien ba ki la kyllon ïap ler ha katei ka jaka. Hadien ba phi la poi shato, Mynta ki dang bun ki khynnah ki bym pat ïoh thoh exam. Ki dang don ki khynnah bym pat ïoh thoh exam tad mynta, ki ong ba ka question paper kim pat ïoh, kiba la wan naduh 3 baje. Okay. Ki katkum ka jingithuh ki kmie ki kpa. Ki ka jingdon jong ki khynnah kiba la kyllon ruh don, mynne ki don ba la rah noh sha ki jaka sumar. Te bad mynta hangne ki kmie ki kpa ki dang ïeng, ki dang ïa ap hangne, jaka habar jaka thoh exam hi, hangne habar, hangne center, hapoh NEHU. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।